Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi Saitjaiñ, to ngin nang kyrpad lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ba kan dup ïalam ïa ngi sha u Khun jong ka. To ngin duwai naduh ka dohnud ba ngin dup laitluid na ka jingshitom baroh. Don bun ki khun kiba thiah ha hospital sha jngai. Ki don kiba hapdeng ki jingpang cancer. Don hapdeng ba bun jait ki jingpang. Ki donkam ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Ngin nang aiti ïa ki baroh sha U Trai. Ngin nang duwai na ka bynta jong ngi shimet shimet ba ngin dup tap da ka jingai ka jong U Trai. Khamtam eh ha kane ka por Lent ngi la jan eh ïa ka jingrakhe Paska. Ai ba ngin dup long ki khun kiba khuid kiba janai. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam bad kiba dang pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher. Ai kin nang ïoh ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta Lucia, ka ïing ka sem jong Lucia Nongphut. Bad khamtam na ka bynta Richard Nongphut ba don hapdeng ki jingpang ka jingshitom. U Trai un nang kyrkhu kyrdoh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Jeremiah nongïathuhlypa. Ba ki paid ki kyntait ïa u nongïathuhlypa. Ki ïasylla pyrshah ïa u bad ki kwah ban pynïap noh. Bunsien ko hynmen ko para, haba wan sha ngi ïa ka sur jong u nongïathuhlypa, ka sur jong U Blei, ngi sngewthuh bunsien haba ngi dang im ha ka pop. Ka sur jong U Blei ka long ka sur kaba pynthut ïa ngi haba ngi ïeit ïa ka pop. Lada ngi kloi ban isih noh ïa ka pop, kan roi hapoh jong ngi ïa ka jingïeit ha U Blei. Ha kane ka por, to ngin isih ïa baroh jait ki jinglong jong ngi, ïa baroh jait ki jingtlot kaba don hapoh jong ngi. Bad ngin dup, ngin duwai naduh ka dohnud, ko Trai, pynkup burom ïa ngi da ka jingaiei, da ka jingkhuid. Khnang ba ngin dup ïaid ïa ka lynti jong me barabor, ban pdiang ïa ka sur jong me kaba wan sha ngi na ki por sha ki por, na ka balang, na ka ktien jong me. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom, map ïa ngi. Saitkut ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh ha ka jingim jong ngi. Nga pyrla ha U Blei u Donbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta i Gilbert ba don hapdeng ki jingpang ka jingshitom ba thiah pang ha Vellore. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki riew jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasailem jong ka Maria Theisotti, yn ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na kitab Jeremiah nongthoh lypa, ka lynnong 11, ka dkhot 18. U Trai u pyntip ha nga ïa ki kam dakaid ba ki nongshun ki la ïasylla pyrshah ïa nga. Nga la long kum i khun langbrot iba shah katba leh haba sei ban pynïap. Bad ngam shym tip ba dei pleng ïa nga ba ki ïasylla sniew. Ki la ïa ong, ïa ngin ïa khet pynkyllon ïa u dieng haba u dang plung, plung bha, to ngin ïa pynïap ïa u, bad yn ym don ba kynmaw shuh ïa u. Te u Jeremiah u la duwai, A Kynrad ba don bor baroh, me long u nongbishar bahok, Me tynjuh ïa ki jingpyrkhat bad ki jingsngew jong ki briew. Ai ba ngan ïohi ïa ka kput jong me halor kine ki paid briew. Namar ba nga la pynshet ïa la ka kam ha ki kti jong me. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm kaba 7 ka namba 01, 680. Na ka Salm kaba 7 ka namba 01, 680. Ngi duwai ka antiphon kaba nyngkong. A Trai Kynrad, ko Blei jong nga, sha me nga phet rit tngen ïa nga. A Blei jong nga, nga phet rit sha me. To pynim seh ïa nga na ki baban bad leh beiñ ïa nga. A ko Trai, pyllait ïa nga. Ïoh ba riew mrad un patar ïa nga. Kumba tar bniat u sing, ba un mrad ba un ong noh ïa nga. Haba ym don u nongpyllait. A Trai Kynrad, ko Blei jong nga, sha me nga phet rit tngen ïa nga. Bishar ma me to pynsan ïa nga. Uba hok ba shidah. Ko Blei ba hok, shaniah ki ba hok. Pynkut noh ka jingbymman. Ka stieh jong nga dei U Blei jong nga, ba pyllait ki ba hok. Ko Blei Kynrad, nongbishar ba hok, to pynrem ïa ki bymman. A Trai Kynrad, ko Blei jong nga, sha me nga phet rit tngen ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei, ong U Trai. Jar ba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Bun na ki paidbah ki la ïohsngew ba u ong ïa kane. Bad ki ong, une u briew u dei shisha u nongïathuhlypa. Kiwei pat ki la ong, u dei u Messiah. Sa kiwei ki la ong, u Messiah un ym wan na Galilee. Ka jingthoh ka ong ba u Messiah un long u khun u ksiew jong u Dabid. Bad yn kha ïa u ha Bethlehem, ka shnong ha kaba la shong u Dabid. Kumta ka la don ka jingïakajia hapdeng u paidbah shaphang jong u. Don kiba la kwah ban khem ïa u, hynrei ym shym don ka don ba ktah kti ïa u. Ki shakri temple ki la leit phai sha ki rangbah lyngdoh bad ki Pharisi, Kiba kylli ïa ki, balei phim shym wan ïalam ïa u? Kita ki shakri templ ki la jubab, ym pat ju don uba kren kum une u briew. Hato u pynbiej ïa phi ruh? Ki Pharisee ki la kylli ïa ki, phi la ju tip ba don uno uno u rangbah ne uwei u Pharisee uba ngeit ha u? Une u paidbur um tip ei ei shaphang ki aiñ u Moses. U long uba la tim. U Nicodemus u la long uwei na ki, u la long uta uba la leit ïakynduh ïa u Jisu mynshuwa, u la ong ha ki, katkum ka aiñ jong ngi, ngim lah ban pynrem ïa u briew khlem da ïohsngew na u bad da tohkit aïu u la leh. Ki la phai ki ktien, me ruh u nong Galilee mo? Duriaw ïa ki jingthoh bad mynshem ba ym ju don nongïathuhlypa ba mih na Galilee. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba nang jan bad ka sngi burom Paska, ngi nang sdang ban ïohsngew ïa ka jingmut jong ki Pharisi bad ki Sadusi bad baroh ki Jiw kiba pyrshah ïa U Jisu. Ki dang pynkhreh kumno ban thaw lad, ban riam ïa U Jisu, ban kem ïa U Jisu bad ban pynïap ïa U Jisu. Ngi la ïohsngew na ka kitab u Jeremiah nongïathuhlypa, haba u Jeremiah nongïathuhlypa u la ïaid sharum shareng ha ki ïew ka hat hapdeng ki shnong ki thaw jong ki briew ban pynbna ba ki donkam ban kylla kaba mut, ki la sngewthuh mynsiem. Bad ki la kwah ban pynïap noh ïa u Jeremiah nongïathuhlypa, namar u kren ïa ka sur jong U Blei, u kren ïa ka jingmut jong U Blei, u kren ïa ka jingkwah jong U Blei. Bad ki la sdang ban ong, kaba ba ngin weng noh ïa u na khmat jong ngi. Dei namar ba u don hapdeng jong ngi, ngi ïohsngew shi ïohsngew ïa ka sur ba sawa. Bad ka pyndud ïa ngi namar ngi sngewthuh ha lade ngi don jingduna hapoh jong ngi, ngi don ki pop hapoh jong ngi. Bad une pat u pynsawa ïa ka sur jong U Blei ban ong, to kylla kaba mut, to phai noh sha U Blei, kaba ban pyndud noh. Bunsien kane ka long ka jinglong jong ki briew. Haba uno uno u briew, kano kano ka briew ka kren ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha bunsien ka pynmong ïa ki briew. Bad haba ka jingshisha ka sdang ban pynmong ïa ki, ki kwah ban pynnad pyrshah ïa ka jingshisha. Bad ki ong, ka suk ïa ngi ban weng noh ka jingshisha, khnang ba ngin suk mynsiem ban im ha ka jingduk bad ki jingbymhok baroh. Na kata ka daw bun ki briew, haba ngi peit sawdong jong ngi, kim shym kwah ban tur sha ka jingïaseng ka Mass bakhuid. Haba don ka Mass bakhuid, haba don ka jingduwai, ki pat kin jied ïa ka jaka ba dum, ne ki kam ka kam kaba sniew ha kane ka pyrthei. Ngi ïohsngew ha ka Gospel, don bun ki briew ki la wan ban sngap ïa U Jisu. Bad kane ka long ka jingpynkhreh shuwa ka Paska, te don bun ki Jiw ha Jerusalem, bad U Jisu u la hikai ïa ki bun kiei kiei baroh. Nangta U Jisu u la ïohi ïa ki shakri ki kiew ha u temple, ha ka kliar jong ka temple, nangta ki teh ïa ka um na jrong, bad ki baroh ki sngewtngen ban ïohi ïa ka um ba tui na kliar jong ka temple. Bad U Jisu u ong, phi baroh phi sngewtngen, phi sngewkmen ban ïohi ïa ka um kaba tui na jrong na ka temple bakhuid, hynrei ïa na kito kiba ngeit yn sa mih ïa ka um ba ai jingim, U Mynsiem Bakhuid. Haba U Jisu u la hikai ïa kane, bun ki nongsngap ki ong, ani, une u kren kum nongïathuhlypa. Peit u kren kumno. Bad u dang kular ïa ngi ïa ka jingtngen, u dang kular ïa ngi ïa ka jingïeit U Blei, u dang kular ïa ngi ïa U Mynsiem Bakhuid. Te u dei ban long nongïathuhlypa. U dei ban long u Messiah. Bad nangta ki la sdang ban sngewjan bad u Jisu. Ki sdang ban ïohi ïa ka dak ka shin kaba kyrpang ha u Jisu, kaba kim shym ïohi ha uno uno u briew, wat ha ki rangbah lyngdoh jong ki Jiw. Te ki sdang ban ong, une u dei Messiah, une u dei nongïathuhlypa. Nangta ka mih ïa ka jingïatai hapdeng jong ki. Peit, phi ong une u dei Messiah, hynrei katkum ka jingthoh la thoh u Messiah u dei ban mih na Bethlehem, na ka shnong jong u Dabid, hynrei une pat u dei na Galilea. Kim shym don ka jingtip ba thikna shaphang u Jisu. Bunsien ngi ruh ngi bakla lynti haba ngim don jingtip ba thikna shaphang u Jisu, shaphang U Blei. Ngi lah ban bakla lynti haba ngim don jingtip ba thikna shaphang ki briew. Ngi bishar halor kiei kiei baroh ngi ïohi, hynrei ngim don por ban tih jylliew ban tip. Lada ki don por ban wad bniah ïa ka jinglong Trai jong u Jisu, kin jin da la poi sha Bethlehem. Kin jin da la poi sha u Joseph. Kin jin da la tih jylliew shaphang ka jinglong Trai jong u Joseph, jinglong Trai jong ka Maria. Nangta kin ong, pleng, une u dei u Messiah mo, namar ki kmie ki kpa ki dei na ki tnat jong u Dabid. Hynrei kim shym la tih jylliew, ki la sahkut hapdeng lynti. Bunsien haba ngim pat wad bniah ïa u Jisu, lehse ngi ïohsngew hangne hangtai khyndiat, hynrei ym dei ba pura, ngin sa sdang ban kulmar jingmut. Hynrei shisien ngi sdang ban ïohmad pura ïa u Jisu, ngin kylla long ki briew kiba thymmai, ngin kylla long ki briew ba khuid. Peit u Nikodemus. Haba don ka jingïatai hapdeng ki Jiw, ki la phah ïa ki shakri ban kem ïa u Jisu, hynrei kito kiba wan ban kem ïa u Jisu ki la shong ban sngap, bad haba ki la sngap, ki la ong, une u hikai da ka rukom bapher shisha na kiwei pat ki briew. Ka mih ïa ka jingstad na ka shyntur jong u, bad ki la ngeit. Ïa kiba la wan ban kem ïa u Jisu, haba ki pynlut ïa ka por ban sngap ïa u, ki la kylla kaba mut. Bunsien balei ngim ju kylla kaba mut ha ka jingim? Ngim ju pynlut ïa ka por ban sngap ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Ngim ju pynlut ïa ka por ban sngap ïa ka sur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngim ju don por bunsien ban puson bad pule ïa ka ktien U Blei. Lada ngim puson, lada ngim pule ïa ka ktien U Blei, lada ngim shim bynta shitrhem ïa ka Ïukharist bakhuid, kumno kein ngi lah ban ïohsngew ïa U Trai? Kumno ngi lah ban tip shaphang U Trai? Kumno ngin lah ban ong ba dei u Messiah shisha? Dei na kata ka jingtip, dei na kata ka jingsngap ïa ka ktien U Blei, ngin sa sdang ban ong u Jisu u long u Messiah shisha, ïa u ngi mane, ngi pdiang. U Nikodemus, ngi tip, u long uwei u rangbah Jiw uba la wan ban sngap ïa u Jisu ha ka por miet. U la shong bad u Jisu, bad u la ïohsngew ïa ka jinghikai jong u Jisu. Naduh kata ka por, ka dohnud jong u ka la kyndai na ka bynta u Jisu. U la kylla kaba mut, u la long nongbud ba jar jar jong u Jisu. Um lah ban pynbna paidbah ba nga bud u Jisu mynta. Dei na kata ka daw, haba don ka jingïatai hapdeng 70 ngut ki rangbah Jiw kiba shong ha ka Sanhedrin, une u long uwei uba kloi ban kren na ka bynta u Jisu. Hynrei um shym lah ban ong nga bud ïa u Jisu. Lada u ong nga bud ïa u Jisu, kin jin da la beiñ noh ïa u. Hynrei jar jar u dang kyrshan ïa u Jisu, namar balei? U la ïakynduh ïa u Jisu, u la shong ryngkat bad u Jisu, u la sngap ïa u Jisu, bad u la sngewthuh ba u Jisu u long u Rabbi, u long u nongïathuhlypa, u long u Messiah, u long U Blei. Bad naduh kata ka por u la ngeit. Ban dup long kiba ngeit, ngi dei ban sngap ïa u Jisu. Ngi dei ban ïohmad ïa u Jisu. Ngi dei ban ïohi ïa u Jisu markhmat ha ka jingim ka jong ngi. Balei ka pyrthei ka im kynrung kynram? Namar kim pat ïohmad u Jisu. Balei ka don bun ka jingeh ha kane ka pyrthei? Namar kim pat ïohmad u Jisu. Bun ki briew ki set ïa ki shkor jong ki pyrshah ïa u Jisu. Bun ki briew ki kham matlah, ki ong ngim kwah ban ïohi ïa u Jisu, ngim kwah ban ïohsngew ïa u Jisu. Kaei kaban sa jia lada ngi ïohi ïa u Jisu bad ngi ïohsngew ïa u Jisu? Ngin sa long ki nongbud jong u Khrist. Ngi donkam ban kylli ïa lade mynta. Hato ngi long ki nongbud ba shisha jong u Jisu Khrist? Ngi ïeit ne em ïa u Jisu Khrist? Ngi kohnguh ne em ïa u Jisu Khrist? Ngi ne ngi shuwa ngi long ki Khristan khlem ki kam? To ngin sangeh shipor. Ngin duwai ba u Jisu un ktah shisha ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba ngin dup ïeit ïa u, ba ngin ym kynran dien shuh na u lano lano ruh em. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka bor jong me, da ka jingïeit jong me, ba ngin ïeit shisha ïa me, ba ngin kohnguh ïa me, ba ngin ïaid ryngkat bad me. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin pynlait ka jingngeit jong ngi, ban ngin dup long ki khun kiba kynsai jong U Trai. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah ka dei hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la kñia sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 374. 374. Ha ka pliang lem bad u ïalong, to lut nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka khuri Trai lem bad me to shah ngan sang. Me ka wan nga pat ka um, ïa snoh lang ha ka jingkñia. Ai ngin im na bar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Ym dei shuh ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. Ha ka pliang lem bad u ïalong, to lut nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na aiti jong phi, na bynta ka jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me u Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me. Da u Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar da ka jingshah jingit jong ka met, me pynduh bor ïa ka jingmlien basniew jong ngi, me kyntiew ïa ki jingmut jong ngi, bad me ai ha ngi ïa ka hok ka sot bad ki bainong jong ka, lem bad U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Lem bad jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ngi don ha kane ka por kaba kyntang tam, ha kane ka khyllipmat, ka la ngi nang duwai ba U Trai un pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Ngi nang wanrah ha U Trai ïa baroh jait ki jingangnud jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka longïing longsem jong ngi, ïa kiba pang kiba shitom. Ngi nang kyrpad naduh ka dohnud, ko Trai, ngi ngeit ha me ba me long U Messiah, bad me lah ban ktah, bad me lah ban pynkhoit ïa ngi, me lah ban pynkyntang ïa ngi. Ai kane ka long ka jingduwai, ka jingangnud jong ngi ha kane ka por kaba kyntang. Da shisha, me long U Bakhuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bamai. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynda ïa jingïap jong me ko Trai. Bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, Ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta baroh ka jingdonkam jong ngi, ba ngin dup dap da ka jingai ka jingkyrkhu ka jong U Trai, ba ngin dup ïohi ïa u, ïohmad ïa u ha ka jingim jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka donkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Tang ïa me Jisu, Jisu, ngan ïa ïeit tang ïa me. Ngan mane ïa me naduh ka dohnud. Ngan mane ïa me naduh ka jingmut. Ngan mane ïa me da jingkhlaiñ baroh. Trai Jisu. Namar ma me long. Ngi ïeit ïa me. Ngi aiti lut ha me ba me long u Messiah, ba me long u Nongpynim, ba me long u Nongpynkhiah jong ngi. Bad me la wan sha ngi mynta lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Me la wan ban pynkylla ïa ka dohnud jong ngi lyngba ka communion mynsiem. Ko Trai, ngi aiti ha me ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Ki don kiba shim bynta na jngai, na ka jingthiah pang jong ki. Me dang kyrkhu ïa ki. Ryngkat bad ka dawai ka shin kaba ki dang dih, ai ki dang ïoh jingkoit jingkhiah da ka bor bakla jong me. Pynshlei ïa baroh kiba pang kiba shim bynta. Pynshlei ïa baroh kiba tlot ha ka jingim mynsiem. Ai ba ngin nang phla ïa ka jingim jong ngi ha me, jong ngi ha me ko Jisu. Kyrkhu ïa ngi. Pynshlei ïa ngi. Pyner ba ka kti jong me halor jong ngi. Ba ngin dup ïeit shuh shuh ïa me ko Jisu. Da ka bor jong ngi, da ka dohnud jong ngi, da ka met ka phad jong ngi. Ai ka met ka phad jong ngi kin sdang ban pdiang ïa me. Ko Jisu, da baroh ki jingtlot jong ka met, me nang wan shong sah bad ngi. Me nang shimti pura ïa ka jinglong doh jong ngi, jinglong mynsiem jong ngi. Ba me nang pynim biang ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Pynshlei ïa ngi ko Jisu. Ba ngin dup long ki nongïalam, ba ngin dup long ki nongpynbna jong ka jingim jong me ïa ki hynmen ki para jong ngi. Pynshlei ko Trai. Kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Shimti pura ïa ka jingtlot jong ngi, jingduna jong ngi, jingsngewsih jong ngi, jingsngewkynjah jong ngi, jingtieng jong ngi. Ba ngin dup long ki khun ba dap da ka bor jong me Jisu. Ngi shakri ïa me, ngi ïeit ïa me Jisu. Bad ngi shakri, ngi ïeit ïa me. Haleluia, Jisu, ngi ïaroh ïa me. Ngi shakri ïa me ko Jisu. Kyrkhu ïa me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To pynkoit ïa ngi ko Jisu, to pynkoit ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu, namar kane ka Eucharist bakhuid. Ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Ha ki jingpang jingshitom jong ki me nang rung mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Ngi ïeit ïa me Jisu, ngi shakri ïa me Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi risa kumne ba me la ai ha ngi ïa ka Eucharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To sharai ïa ki paid jong me ko Trai, kiba Pynstet ban poi sha ki sngi khuid ki ban wan. Bad to synran ïa ki da ka jingaiei bneng ba kyrhai. Ba ynda la ïarap ïa ki da ki jingpyntngen ba ngi lah ban ïohi, yn pynkloi ïa ki sha kiei kiei babha kiba ngim lah ban ïohi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad ha bor junom la junom. Amen. Ngin shim ka nambar jingrwai, ka nambar kaba 61. Ka nambar 61. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.